Takasi maar jong tayo angot gi kertong MDC na Rambrai Jurngam constituency kilalek bentap kerteng yeladi hakaman uba V-Swear MCS additional deputy commissioner returning officer jangka 28 Rambrai Jurngam district council constituency kapla long ha DC office Nongston. Kita angot ki kenthop ya usamla lor shai kharbani kertong shiman ubanya kun kum kertong MDC na ka Rambrai Jurngam constituency bat upa Kimfa Sydney Marbanyang kertong MDC na ka seng National People's Party. Ya uba Kimfa la senran lang da ka kurim jong u ringkat ki khon bat kiwe ki nong kershan barat ba kenthop ya uba BI nong si ba PB Marngar bat kiwe. Kat bai usamla lor shai la senran lang ya u da u RG Moment MLA ka Rambrai Jurngam constituency bat kipai pa kibadai ki nong kershan jong utay kortong MDC Shiman. Kawai kalong ka jingkwa jong pai ba bala ya kendu aki pos ko la terang ba ngade ban ya ben kini kam sekmat ba ar kalong ba hadian ba ki jingwara ki artli ki blog bangila join ya sek NPP kamdei bangi suphat na kanon ko seng ndai ka sudai ba ngi kwa bonwan ra hok ya kata ka jingan kam jong pai ba ngila sacrifice hele de namanta kadong katha ki jongi den dai pat ka result kalong tu ndai menta pat kalong ba hadian bangila ya surum saneng kat bangila agin kipor ki meladap ni ba pat ba usha le ben ba bat budan kata ka jing angnut kum bangi angnut mengi kinom ikmat hi magita ki kam ki bangi tumu makapor sakapor de ben pun urlong yaki bat kene nak de kada wala da kada ki kam MDC ka ber maknaro ndai ka jing I jonga kalong ba habang idon hak sarkar idon kata kalat kelenti dalangi poisha khatong ban ai ka jing yarap bi pat ba bat bon ra ta ka jing kala ka jing kalman junga ban poisha khatong kalong ba ka jingmut jing bakha jong pai ba menta kala pher bak la bak kam long su kumbenen haka MLA election a jara pulai menta pai ba la su tho ya ka jing don kam jong constituency ka jing e jong constituency ka jing thrang jong constituency bat habang aya keleng ki phai khamat bat ki ong ru sanga ba pihak bania kum uri orang ba e khani kam khrang bangila bron ra e ta ka jing kala nungkong siape ngako ban ai khubli kam tam e yakin ngilam nugrishan badai maki ke ba ko ai nga balongkum kortong jomle hoj misal adon we irangba na poram rai ba ilong ikertong jomle handai ki ni nongilam di jongi ki des jongi kim yamon ni badan ngata kila mi bujlino damanga hajka jong itai angba iba bi ai nung set ti manta ngalong kertong officially jong u MLA jong Rambrai Jurngam ti ngalabu akmat de manta ya ka jing thu junga dadang poi ka thong ba akwa ban penek pensa ya khando siap kamtam ya ka jika jungi ma de ka jika balong border area ni haban ya trei bah ni pej bah makibun taki jika jungi kelon phai beng sha asam dan kepala don beng shamek sha asam bas megler ka don lawan inak leng junga ban meli ni kwa ban trei kat ban meli khang ba ngin yo jing toy ka Rambrai Jurngam ro kowe bat ka jing thu junga manta kalong ba akwa ban trei harkat ku meli khang ban ra sibun ki jing penroi par ha kane konsi Rambrai ka jungi namar man kane umeli la job na independent ina kaleng jongaro kwa ban khuni kan election na ka ju hi ka group jong meli ma beli ni job na independent ki pajba ki I yangi kila jid yo meli jungi na group independent ngaru menta ngakwa ban kandria kan ngrim kumba we meli la job na independent ngaru ngakwa ban khun na independent hi khnang balada ni job kasuk yangi ban trekam ma beli idon po independent umla ban te yangi ma beli di independent ni kaleng junga tangkini jung thumu te nakaling jung meleru wala ong yang nang pos kapor ba ngi ko bai kun bai na ka group independent hi na ba ngi la ban ora ki jing kala ko mo ngi bai na pos kapor